Katkum ka khubor kaba tikna na Jerusalem, la ïathuh ba ka kynroh kaba shiphang mihngi jong ka Jerusalem ka mih ïa ki kyrteng jong U Blei. Te to ngin ïa peit ïa kine ki dur hangne, kine ki briew ki jong U Blei ki la peit ban pynthikna la ka dei ka khubor kaba shisha ne ka khubor thok, ha kaba ki mih ki dak jong ka kyrteng jong U Blei ha ka kynroh. Ki dei namar ka jingmih ki phlang ki kynbat ha kane ka kynroh kaba pynwandur ïa ka kyrteng ka jong U Blei ha ka ktien Hebru. U Blei u pynkhreh ïa kiei kiei baroh lyngba ki dak ki shin ban pynpaw ba kine ki la long ki sngi kiba khadduh. Bad kane ka kynroh ka dei kawei ka bynta kaba U Jisu Khrist u la rung hapoh Jerusalem na kane ka gate kaba shiphang mihngi, na kane kajuh hi ka thaiñ jong ka kynroh. Te la khmih lynti ba U Jisu Khrist un sa wan pat hi hapoh Jerusalem, ban u sa rung kum u syiem ha Jerusalem na kane ka gate kaba shiphang mihngi, ka khyrdop kaba shiphang mihngi.